U Presiden ke HYC uba Roy Kupar Syndrome, ha kejingya keren berkinong tho kubor, minta kesni ke arpusau terik naiwing arajar arpusan, ulaong ba kejingsha siat yam, jong kisan ngut kinong shong shnong, ke mukro ha ki forest guard, ke asam ha ke arpu ar terik naiwing, arajar arpusan, keladap lais nempura hendrei haduk minta, kisan ngut kinong shong shnong jong ke mukro, kimpat yo ek jing bishar, kabohok bat kita ki forest guard ki basiat yaki kimpat yo ya kejing syak pinsidong. Ubah Roy, uloong ba ke HYC ke penrem juri ke sorkar lajong, kabla shim sting palat ya ke ni kam, bat ula kenturu, ya ke sorkar, ba haba IT ya ke kam, ha ke CBI, di ban but din ru ba ke CBI, kan pendap hok ya ke kam, bala binsyan haka. Ni penpau ya ka jing sngo si kajongi kum kaseng ni bro kawai wat la hadin lai snem ketu ka jing ja ka basu si ka belaja po mukro ka ba sangut na ki khot jong ka ja ben rie kila du e la ka jong jing em ha ki kuli jong ki Assam Forest Guard na ni ki nong tre jong ka sarkar Assam na ka tanat forest ki bela siat pathar bat ka bala pelong pat ya ka jing klat no jong kini ki sangut ki nong shong snong jong ka snong mukro ki bede na ka do ka snam ka jong i nadu ka tu ka puari kaseng kala dawa ba ka sarkar Meghalaya ka ban shim kya ban pentikna ba kibri ki bedon kiti ha ka jing shim ba ka jing khat no ya men sim jong ki do ki snam ki jong i ki bede na ka snong mukro ki dei ban syak pensitom kat kum kilenti jong ka an hoi hadin ka tu ngilai i ya ki jingkren ya ki jing ya shimrai jong ka sarkar Meghalaya ka sarkar Assam hakaba baru angut ki chief minister kila pentim ya kirai ki jongki lomba ka sarkar Assam keluan ra la ka jong ka judicial commission ka state government ka jongi ru kala pelong la ka jong ka kala shna la ka jong ka commission ringi i begini ki commission baru artli kim shim lala menteri kam namar ba kum kalong hi ka commission ya ka ba kala shna ka sarkar Assam ki brio ki jongi ki badai ban shimenta kum ki witness kim shim la shimenta komju ru ya ka commission jong ka Assam ki bawan ban tokit ya kani rakam ki bri ki jongi kim shim la let but ya ki jongki ru ki bri ki ya ka jongi ru ki bri no po Assam kim shim lawan tingi i ba kani ka jing tokit lamba kini commission jongki artli ki sarkar kim shim la poi he ru but hadin katang ila yo iru ya karai ka baki anmut ki chief minister kila shim la ni artli ki sarkar ba ya kani ka kam on pha la ni on IT no sha ka CBI ban pelong yang takajing tokit ke balai lut bat man pentikna bagi beri ki badan kiti ha ka ban penyap ya kini ginong shong snong jong snong mukro kidai ban syak pensitom kat kum kilenti kat kum ki bor jong an ndre ka basusi ka lomba menta haka ni ka arpo artrik jong mentau banai ke beri ke jingdap laisnem jong kani ka jingja mentala lai tili kisnem kila ayat kat kum gajing keren jong ki noilam jong ka snong mukur jong ka dorba snong mukro ilai i lamba kila pat kubor ha ka tu kasngi ya ka pelong itu kajing yalang ban kan mau buram ngi i bakata ka kajing tokit wat lengba ka CBI ru kamshim lapoi he kat kum kajing thu ka jong ki ngi yo jing tep ba ka CBI hakini ki lai tili kisnem jong ka jia lenti na du bala IT haka ban pelong ya kajing tokit halor kani kajing ja kim shim la shim serious yang kani kam kim shim la tokit kumbade men tokit bahadu kani kapor ngim shim la i ya kata ka chat sheet la ni ya kajing pengat kendon an ya kita gi break benon kiti ha kani kajing penyap dusman di kini do islam ki jongi teka seng nasu kum ka seng nasu penram jur ningkong ya ka sarkar la jong ka sarkar Meghalaya ka bom shim khya ya kani kam habai dei ka jing yap no jong kini gi break ki beri nong shong snong jong ka jela Meghalaya ngisngo ban penrem mi ki noilam ki jongi ki batang hakitu ki por le se ki pen i ya kata ka jinglong ya ka jing songkhya ka jongki ki let ban mi ikhmat ban let chapo mukro ban le rong haki yeng ki sam jong kini ki brio ya ki yeng ki sam ki bahai ngasam jong kini ki balkhlat no hakani ka jingja tang shipwa tang ka shibnai arbanai nreikan kata ka kampat ka basa ka ban pentikna baki beri kebenaran ketat kebenaran mentah kani kam ngem shimloi i auto so hadu kani khlepmat ka mentah bagin syak pensitong ngi na kaliang jong seng so ban penram jor ning kong ya ka sarkar ka jongi sarkar Meghalaya bat kabaan ngi kentu yaki
balada pila IT yang ni kam sha ka CBI bakan tokit kaderu ka kamram jong ka sarkar jala ka jong ni jong ki noilam ki jong ni ban penting kena baka CBI kan pendek hok yala ka jong ka kamram kan tokit yang ni kam da ka jing lai lut kan tokit yang ni kam ha ka kat kum ki lenti jong ka an bat kan penting kena ru ban pengat kendon ya kini ki forest guard jong ka sam ki bala asiat dusman ki bala penyap dusman ya ki beri ki jong ni bat ni kentu hakum kan ni gapo hakabangi ni kenma ya kan ni kajing du no ya ni mensim jong kinong snong jong snong mukro ban pen kenma biang ya ka sarkar ba ki lightly gisnam ki ayat mereka jing kenma bat kajongi kum kaseng ngim shimla klet ya kan ni kajing cha kadang sakut kadang sa haki mensim ki jongi haki do no ki jongi ban kenma ya kan ni kajing ja ka ba kinong snong jong mukro haka arpo artrik jong benai naiweng jong newsnam arca arpo arkila duno ela ka jong jing namar bale namar baki kwa ban yada yala jong uput usam ngitep ha kini jingja bro khait kini jingja namar bakam don ga jingya bet ya uput usam hapeng ga jela ga jong i ba jela sam ngim dei ban klet ki jingja ki bela ja halang pi sakat nungut ka jingkli kalong sakat nungut ki mensim belui sakat nungut ki nong snong ki basong ki snong khaput bat sakat nungut ki khot jong ka jai bendriu kin gasnam ga jong ki kan kin du ila ka jong ka mensim ki jong ki haki kuli jong ki pulit asam haki kuli jong ki nong trei jong ka tanat cloud lane ka jong ka forest department jong ka asam kata kali ka jingkli ka mangikwa ban kali ya chief minister jong i ya ki noilam ki jong i ya ka sarkar ka jong i hatu fin up baka kum kini ki jingja kin nang wanja shu nang ni sakmat ru hatu fin ailat ba kini ki pulit lani kini ki brio jong ka sarkar asam kin chu shim ya ka jing em jong ki nong snong jong ka jala ka jong i jong ki khot jong ka jai ban re ba jong sarkar ka jong i ba ka dei ban penting kana ba kita ki brio ki badon benta hakawan penyap ya ki do ki snam ki jong i ki dei ban syak pensitom kat kum ki lenti jong ka an bat ki dei ban penting kana ba ka CBI ki dei ban tokit da ka jing lai lut bat ki dei ban penting kana ba ka CBI kan wanra ban kan pengat kendon ya kini ki brio jong ka sarkar asam ki bela shim ya ka mensim jong ki produk personal jong i kata ka ki jing doa ka ba ka seng ka bu ahmat jong sarkar bat ngi mit lenti ba ka sarkar kan shim khya ya kan ni bat nakaliang jong ka seng ngin bud din ru ya kan ni ka kam ba ka ni ka jing du ya ki mensim jong ki brio jong ki do ki snam ki jong i ka nomlong ka bele no de ki brio ki bedon bentah ka ban penyap ya ki dei ban syak pensitom heru kat kum ki kendon jong an